Khubor Baroh kinongpej jong Khubor Kyllum. Artili ki Dawai baka Drug Controller General of India, DCGI. Kala ai jingbet yaki company na Dawai. Katkum ki telong Khubor balayo ke India menta kala Pynmih ya udawai benengkong naka benta ke coronavirus. Ya une udawai lashna da company Glenmark Pharmaceutical kabadon hamambai. Ka kerteng jong une udawai ulong ufabi flu bat kador kan long shi spotlight tengka katkum kane ka Glenmark Pharmaceutical. Une udawai la penon kam tangi ki bru ki bompat jor ka jingpang coronavirus. Ka jing Pynmih kan sa Sdang no Shen. Sa uwei pat udawai bala yo jingbet na ka Drug Controller General of India, DCHI. Pansumar ya ki bapang coronavirus jong ka company hetero drugs kabadon ha Hyderabad. Tangkinehi Khubor Kylleng Ngi.